Kasngiu try ba ar ha ka porlen haga ni kasngiu try ka tienu blay ka kren hangi syapang ka jingklador jong ukres kabalong ka nongrem ban pen klador yangi rukumju ladang yang scam haga jinget ka jongi ka khot ka weringi ban khmit syapneng da ka jinget haga jingduai jongi pada ka bakarmen scam bau blay unai hangi ka jingkla ka bangi trang haga ni ka ayam len tu ngani pek ya ka jingpule jong ni kasngi Haka jing pule ke banengkong ublay ulakot iau Abraham syabar bat ban khmit syapneng madhang tau la kulare kalawai ba pernai jong u kebakan mi ke pateng ben riu na u kat ka jing bon ki klor ha sahit neng u Abraham ula ngai ye ke kular de nama kata u Abraham ula terwai kimrat kum ke jing kenya ban penbiang na ke benta ke jing kwa jong ublay ban penulong ye ke jutang ke baulay ate bat u da kene yo I ga jinglong besisia jong blay ber ka jingkular jong u hau Abraham ka babu e ka nongrem na ka benta ka laway jong ipat Israel ber ka jing temu jong blay na ka benta ka jing penin kene ka jutang ka pen I om tang ya ka jingkular ya ki khon ki seo henrei ka pen I ru ya ka jing dai ka bajaliu ha preng blay ber ki breu jong u ha ka bakot ngitep balak henyi ya u Abraham kum u bahok namar ba usani askem Klem atatin hau blay da ka donur ka bakhoi. Haka jing pule ba aru Paulus apostol kentu ya ki bengej ha Filipi ban bod ya ka nuksa jong u ban im ha ka rukam ka ba penpau ya ka jing long nong shong snong jong ka peneng. Umaham persya ka do ka ba im da ka ba penle jing mot ha ka jing kwa brai jong ka perthai baru kentu ru ya ki ban yaisa ha ka jingej da ka ba khmi lanti ya ka jing wan pat ukles. Paulus upen kesan ye ka jing kam ban em ha ka jing ateli berban yang scam how try kan ba kedang up ye ka jing pergelador jong kamet joki yang bau kris ban penkela ye kamet bapuot jongi sya kamet ka bampot kene galong ka jing khot ban em da ka jing temu ber jing kermen da ka babu ha ka jing bot ye ka jing khmi lenti ye ka jing em bam jikon ha ka gospel u jisu upen scam ye ka jinget jong isran jong u leng ba ka jing kelador jong u da ka bau aheki ya ka jing sha syapang ka buram ka bakamet jong u kan yo hadin ka jing pipan u kwa bakin smut hu ba ka jing sha sitom jong u kan om long ka bakut hanrei ka dei ka lenti ka berangkam sya ka jing pen buram yu kumbau Thomas Aquinas su bakho yuang na ka bentau breu ban yai bet ha ka lenti u dei ban tip ya ka jing kut kumbau nong siat kram la ban siat bet lem dau yu I suwa ya ka skum ne ka sok pedung kane galong ka bakongsan kham dam lada ka lendi kalong ka bae ka jinglek kalong ka bakhya bar ka jingkot kalong ka bas ngautanat kar ko mulukas haga gospel jung u upen I bakalat ban poi syagane ka thong kalong lengba ka jingduai dei na kata ka daw ba usus dang da ka boong bau jisu la lekeu sya ulum banduai bar ka jingklador glaja kan ba udang duai ka jingduai kalong ka benta ka babiang tam banyu I ya ka buram ukres kumbau Petrus u Yohanes bar u Jacob kila kendet bakileu I ya ka buram u Jisu bar anur kirang ba kiblayeng lang hangta om tang bakileu I ka buram jong u hanrei ya ka buram jong ka hukum lang bau Moses bar kinong thu lupa lang bau Elijah kibala pau ha ka buram leng ki syam ya ka jing sya ai jong ki ha ka jing e u men sem kat bau khon udang kren balau pa ha ka pedeng jong ka Trinity bakhoi ka jing sya sitom ka jing yap ka jing ipat jong u kala kalong kadak jong ka jing temu blay ka bapau leng ba ka history jong ipat Israel bar ka bapoi sya ka jingkot jong ka ha ka jing kenya ya u Jisu te namar kata ha ka ni ka Portland ngidai ban kan mau ba ka jing ya dei ka bajali baru try kalong ka badon kam ban mat purai ka buram jong u klem maka ka jing ya lenti jong I kam sngot hu ya kata ka jing sngo ka baki kito ki balas sakhi ya ukres kelayo mat bat shem kane ka jing kelador Jisu ka khot ka weru yangi banlong ki khon ba e jong blay da ka bangi ngap ya ka jing hikai jong u bar ngi im sngi da ka den u blay to ngene duai bangi ne ya da ka jing kermen ha ka jing kala ka bangi don kam ban scam hala ka jingai baru ban temmai la ka jing em na ka benta ka lawai ba pranai jong ka men sim jong I en ro ya u Jisu Kris